Hakini kejuk minta, kejing nang jing start, keri kebinta kebekongsan haduk kata-kata. Namar hadin bela pendep ikejing pulih haki kerdan beper-beper, watla kim yok kam sorkar ru. Henry kibun kilat kilinti ban yeng halaki jong ki kejat, kam tam ban beteng pat segi jing syak hikai, bat jing pentebit haki kam kijam, kat kum kejing sengau tenat yeki kam lejong bekin Trei. Ke Donbosco Media Network TV channel keju persyang ban wanra yakum kini ki Khubor ban betin lenti yaki Samla hakini kebenta kamtam yaki tu ki bela sakma bat syak ya lam bakla hakalenti babakla na kejing dukha mensin jongki. Ke Donbosco Media Network TV channel nang ni syakmat kan beteng ban peni ki Khubor ki beyade bat kini kebenta lingba ke rinsan ke bakerpang ke bala ai kerteng ki maujam syakanam. Minta ngin wan lam syapi ya ka wei ke Khubor ke bathau syakani kapang ke bangalakren kam hashwa. Hakashnong mauyong maulai hakani ke distrik rilum khasi mingi. Ngilalit rung haka wei ke jakabam ke belatip kum ke happy plater restaurant. Lek se bun napi pin perkat. Babalay ngilit ring dur ya kani ke jakabam ke bom daya per na kiweipan. Henry nginyat hu api baka jinglit rung ke kenhon jong ke Donbosco Media Network TV hakani ke jakabam kadai syapang ke weipat ke benta namar na ke kamera jong kani ke restoran lepen mi ye kijat umso kiba umju kamyo kot na ki weipat ke jaka. Ini ide ikong Roshni Karshiying ibala pendap ya ka graduate ha ka sociology but political science but na du pedang don hapdeng ka jing puli ilabu lupa syadin ya ka jing perkhat ban khmi lenti tang ya ka kam sarkar. Henry nadu ki khndiat snem balala ilas dang ya ka kam lajong dah ka baseng ya ka ni ka restaurant ha ka juk kapor ban pendon kamru ya ka kum ke karkhana ban penmi ye ki umso ki ba khamper na ki weipat ki ba empat don ki ba shna bat penmi ha ki ni ke jela ki belatip ha ka ktin nong wei kum kita ki natural fruit soda.
syapang ka fruit soda pan nga shemba hapo Meghalaya dan bapenmi ya ka fruit soda ki fruit juice kila don ki fruit wine kila don ki beer ho to some extent kila don tang ba Rei dan bapenmi kini ki fruit soda te haba ki ong ba long kalong healthy mo kalong ka kam dan jing tai ka met long la ngi penmi kini ki fruit soda kan na nakata-kadang long na sedang Ikong Roshni Kharshiying ringkat bekajing Trei lang bat ukurim ku Charles ki sangma na kini ke kam rasyat ipinmi ye ki umso da ka bepenon kam da usok turun usok persyong bat kambon kidi ki sok ki bami tang ha kini ke jela kum usok yong usok pot nong klau bat ki weide ki bami kat kum ki ayong Barang khat kini ki seasonal fruits ke bangi yo nang na po Meghalaya kum usok yong usok terun usok plum usok persyong te usok po mat kiwe ru kiso ki bangi yo mek nang na po Meghalaya kita barang khat ngila bande bantan ha ne ka soda ka shimpor lai sngi la ne saus ni ka marketing la sedang ban approach syaka market kiong ba long ka jinge ka ditang ka pricing namar bangile me gini ki fruit soda kan hindi gitu ki bala try pan kiong ba ka biang namar kam dan jing tai sa bangi mix betang ka tang uso ben ka kata uso uba shisha mde ki scented ne gini ki artificial scent mo ki ba ki kiwi pat ki brand ki penmi te kiong na kadang biang ba kan long ki kwa kan ki Kloi ban pediang lada kawan hapok ka market Kumni kini ki shikurim man la kasngi nalor ke jing peniat ye kini ke jaka debam ki pelet jing modru ban Trei ye kini ke company umso ka ba ikong Roshni Kharshiying ila yok put nya ki lumpung ye selok ha ke jaka pule men ba idang don ha pedeng ke jing pule bat kumba kalong menta ye kini ke kamjung i la ithu ru da ke Indian Institute of Entrepreneurship Guwahati bat lada isya jet ha kathup jun kisan phongut ki riu sing kam lajong nap deng ki wei pat ki ba kani ka than chate lam mi ngi in yo jingerap da ka pisa ban pinjanai shushu ye kani ka kam ba Trei scheme government menta namar ba ngidang susdang ngi klempat approach namar ba ngidang kani ngi sedang na kani ka college na ki isel te ngi saya na ki EDC NEHU te mentangi ngidang susha incubate hapo IIE Guwahati te kala yarap shibon yangi henry long ngidang up kmi lenti kan kumki Samla mo ba ki tharai kani ka government ru kan sa phai shangi jing shishan na po East Khasi Hills ki dei tang sanwat mo tenari boy long kat kung kajing tip jonga kan sanwat tengila long ila tikna ba na po East Khasi Hills ki dei tang sanwat tena po riboy ru kidan sanwat tena po Garo Hills ru kidan sanwat ba na po West kidan sanwat kamat totally na po Meghalaya ni sha select arphongut tena po whole north east pat menta ngi don kumba shispa saupu sanwat long kiba la sha select ken menta north east level te nakata ka shispa saupu sanwat pan ki ong bangi day banwan siya ka top 50 bangin yo kata ka grand ka ba Samla but kani ka final pitching jungi kan long hauni November but December 2025 ka selection ningkong ki wan ki approach ki college naga college isel ba pher ki jet ki khna nang to ki panlong ka boot camp hapo NEHU hapo EDC NEHU denang to na po EDC NEHU ni siya ki training
long kala long kum ka lecture ye kum tu kum shitayo ye te nang tu pat kin hak ngin hak pan thok kini ki business plan ye te dangi la de thok kini ki business plan ki don ki expert ki ba scrutinize nang tu ye ki business plan jong baro khoi ki badon la ki jong ki business te nang tu pat kin yin sa sha kan tiu pat sha ki Syaki bakam shalor pat kiwe pat ki programs tenang tu pat kat bakidang syak seleng kidang kham ya shajrong te gitu ki kidon pat ki gitu ki ba kimda kham long ki bam syak selek pat long ki dang yo kan ke chance pat saban ya yang hakawe ka pat kabut kan Nalor ke jing penmi iki umsok ki babonjat klem da pendon kam ye kinu ki jing khle dawai ban pinya bot lang bat ki jing bam ki badi hakani ka restoran hakaba ki babon ki ju pendon kam da ki sauce ki badi pat ba Henry hangni lashna hiru ye ki sauce ni ki dip ki ba ka jing mat ka compare na ki bayedi pat ba sauce kide namar ba ngi don kan ka family restaurant ke joni tengi ngi serve ki sauce kan mar lingba ilok jonga iba shna gitu ki sauce egg ngi serve betang hane pa dukan ndre ki bon kini ki customers ki jongi pat shom pum ngi ka kane ka dukan jongi ka dan hane pa moyong ndre ki don ki badon sapok nongra sapok happy valley sapok laban tang na mentai sauce long kin wan chane long kam smoya hap kan yaki teki ong kan maki long ka kani ka ki sauce teki debit baki approach ki customers ki ong beli piman ra market namar ba utu sauce ba pisa fa pa ka restaurant ke jong pi upher na baro long ka jingbang kan te de nang ta tengi sa sedang kan ye kan ki kini ki dip si pat man panwan namar ba kini ki local jongi long kim pat da don te kini ki dip namar ki babun ki dip si ki wan bet na ba Kermen bakan longga khubor kaban ketik ya ka jingmut jing perkhat jigi babun ki samla klem kam namar kapor kaladir ban kmi lenti tangi ki kam sorkar Henry ladai ban perkhat thamai no da kumwai bat le se da kani ka rukom perkhat thamai kan wanra ka jingkala bat ki babun ru kin lat ne ka jingsha ya lam bakla ka future plan de kalong bet beningkong kalong ban long banginum depend kan haki government mo ki kam ka government marni ki samla da Lada jing pulengi pet kumno bangin yo kam bangin la ban kersan ya kayen kasam ka jongi te khnang na kan lingba kan ka bangang asdang kan ka kampan kwa bakan long ka bakham he khnang bangaru an long ngan yo ban ai kampat kan ki wai namar menta partai menta tang ban up kan ka government service long ka kalong ka ba te ka way ka long ba ngin yarap lang ki farmers ngin gentiu iway kan long nadu ki farmers nadu
hapo market kitu ki beriu ki ba kwa ya ka kabam ka ba local ru kemat makiru kinyo te ladangi ngisna ka ne ka food processing te nang turu ngilaban ai kampat kenya ki wai bat bangin kentiu pat ekiniki long ki product jang ka Meghalaya as a whole kan sabar pat kan nomor ba berok khat kita bagini ki so ki pai ki jhor ki nang ne pa Meghalaya ki long ki ba kan ka Khubor ka bang akwa ban ai ki Samla ki para Samla ka long ba ngin nai shu ya up ma hala ki jong ki yeng teng teng ila dep ke degree si eng Henry ka don bit ka sap aping iwe pe iwe kum mengi le ki umso ngile ki ta ki fruit soda ngile ki dips namar bang inang ha ka tu ka line Henry ki don bat ki we ki banang tang ban than tang yo usin saru kataru ki la ban sedang kam la jong long nai da ab ka government Henry long bachelor te wan chakman Trei bat pen i ka kano ka talent ka ba 50 don am ki we kin sayu i kabun ha po ka market kan ka ba ki wan namar ki don ki banang tang ban thanjan ki than sintiu than eiru long pen i kanya ka talent tang ba finang fide banang ha ka jaka ba ken scroll ki social media reels e kum to page ya ki news channel namar bahang to ki shat bon ha ki advertisement naga government e especially ki prime Meghalaya mentale hapo ki colleges e barok khaidu kila one be ki entrepreneurship nang balong ban ailat ken ki Samla Trei long ki ba smart ban pe ya ka ba fifila ban le ndi ban chule jubor ndi ka ba fifile kan lane la da fem nang ru fila ban lan mar ki don ki short term course ki don ki ba ki ai free ki sorkaro nang tur fila ban lan ban fila ban sedang kan ka kam la jong kan long ka jingger khu ya firu ya ki weiru pat kan jong ki badan hapo ka imlang salang